Ka jingjot ka surok ka basan kilometer nadu saumat shadu lingdo phan belang kala penjenjar ya kalet kawan jong ki pat ba nong kendong ka surok ka dei ubut lum ka kit ka ba ka yok ka kot bat ka shnong ka bombyang ka lenti ka singkien ka tahi kala pen idak ba ka don hapreng ka jing haki babun kilyang kumbalong lem ki we ki shnong ka jing sniu jong ka surok kala bu iki pat ba ha ka jing yat lenti lum khobor shakate ka jaka la sakhi baka surok kadang long kum ka surok banyat ki kulai watla ka long ka badan kambha namar bakidon ki jaka jong okai perthe ki ba itanat kum umau puri dingdu ukho ramha bat ki wei bunsin ka than nong kendong ki pat ba ki shanya hakinong mi khmat banwan ra yaki kampen roi na ka sorkar kate ka jaka kade ka wei ka badan shibun ka spa amaryang ka jing itanat jongka ka ban khring yaki nong wan jong okai perthe henrei namar ka jing sniu jong ka surok kalapan arta tin no yaki kathan saumat ka hap hamoplang constituency ka bom da jengai na nong ba shillong henrei habapet ya ka jing sa dian ha ka limti sengkien kamya pher kumba kadang don sha jengai ba na ka jing bom biang ka surok bat ki we ki kampen roi kalapan so sat ya ka jing hanong kendong bat ka pen jengai hadu ban pendu ya kilat ki kabu bakinong shong shnong kin yo lem kumbalong ki we karap karyang ka thung katap kade ka kam bakong santam ha ka jaka nong kendong jenada omplilat ka penlong ya ki long yeng kapenlong ya ki long yeng ban shem jing ban pha pule ki khun ki ti namar ka jing hiran ka kamai ka ji